like nothing ever seen or heard. Who can grasp your infinite wisdom? Who can fathom the depths of your love? You are beautiful beyond description, majesty enthroned above. And I stand, I stand in awe of you. I stand, I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. Me long ba phylla tam bym lah nujor. Ktien ym lah ban batai. Shaphang lad kiei kiei baroh, ba khmat ka ïohi shkor ka sniew. Jingstad Blei bym lah ban ïeit shuh. Ei ban shemphang ïa jingïeit jong u. Me long ba phylla tam bym lah nujor. Blei bakhraw u syiem shajrong. Ban nga ïeng ha jingmaïan bakhraw. Nga ïeng ha jingmaïan bakhraw. U Blei bakhuid ba dei ïaroh ha jingmaïan nga ïeng. Ban nga ïeng ha jingmaïan bakhraw. Nga ïeng ha jingmaïan bakhraw. U Blei bakhuid ba dei ïaroh ha jingmaïan nga ïeng. Ngi rwai bakhuid, bakhuid, bakhuid Trai, ba phylla long kyrteng. Ngi rwai bakhuid, bakhuid, bakhuid Trai, bakhraw long kyrteng jong me. Ngi rwai bakhuid, bakhuid, bakhuid Trai, ba phylla long kyrteng. Ngi rwai bakhuid, bakhuid, bakhuid Trai, bakhraw long kyrteng jong me. We cry, "Holy, holy, holy God, how awesome is your name." We cry, "Holy, holy, holy God, how majestic is your name." I am changed in the presence of the holy God. And I stand, I stand in awe of you. I stand, I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. Ban nga ïeng ha jingmaïan bakhraw. bakhraw, U Blei bakhuid ba dei ïaroh, ha jingmaian nga ïeng. Te sa shisien paralok nga ai khublei ïa phi baroh kiba peit bad kiba sngap ïa ka ktien jong U Blei na i Pastor P R Diengdoh lyngba ka YouTube channel man la ka Sunday. Te hashwa ban leit ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, kumba u David u ong ha ki Salm kaba 63, A U Blei, me long U Blei jong nga, dang step ngan wad ïa me, ka mynsiem jong nga ka sliang ïa me, ka dohnud jong nga ka sngew kynmaw ïa me, ha ki jaka kiba ryngkhiang bad ki bym don um. Kumta ngan rung sha ki jaka kiba kyntang, ngan ïohi ka bor bad ïa ka burom jong me. Ba shuwa ba ngin ïohsngew ka ktien jong U Blei, to ngin don ïa ka dohnud, to ngin plie ïa ki dohnud jong ngi, ba ngin long kita kiba sliang bad kiba ready ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Lada ngi don ïa ki jaka kiba ryngkhiang ruh, to ngin rung sha kine ki jaka kaba kyntang, ba ngin ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei lyngba i Pastor P R Diengdoh, ba ngin ïohi shisha ïa ka bor bad ïa ka burom jong U Blei. To ngin shah shkor noh ïa ka ktien jong U Blei. To nga ai khublei biang ïa phi baroh khoit kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei bad kiba shong mynta ïa ka ban peit ïa kane ka program kaba ngi pyllait man la ka Sunday. Nga da ngeit skhem ba sa shisien pat U Blei u don ïa ka ban ai ïa phi ka ktien ka jong U Blei. Khnang ban ym slem, nga kwah mynta ka sngi ngan da duwai, ngan da pule na ka ktien ka jong U Blei shuwa ïa kaba ngan ai kane ka khubor. Bad ngan pule ïa phi na ka kitab Salm ka lynnong kaba 138, na ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar, ka dei kawei na ki dkhot kiba nga shait sngewtynnat. Ngan pule, ka ong kumne: Ngan ainguh da la ka dohnud baroh ïa me, khmat ki blei ngan rwai ki jingïaroh ïa me. Ngan mane dem sha ka templ kaba khuid jong me bad ngan ainguh ïa ka kyrteng ka jong me. Namar ka jingleh isynei jong me bad namar ka jingshisha jong me. Nga kwah phin ïoh bha ïa ka ktien kaba ong, naba me la pynkhraw ïa la ka ktien ha khlieh ïa la ka kyrteng baroh. Nga shait kwah barabor ba kaei kaba nga kren nangne kan dei ba ka ktien ka jong U Blei kan long halor. U Blei un long halor ïa kiei kiei baroh. U ong, nga kyntiew ïa ka ktien hajrong ban ïa ka kyrteng baroh. Bad ai ka ïing jong phi mynta ka sngi kan dei kaba burom bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Ai ka jingim jong phi kan dei kaba burom ïa ka ktien ka jong U Blei, namar U Blei u dei ba sngewtynnat ban buh ïa ka ktien ka jong u kham hajrong. Bad dei na kata ka daw, uno uno ba burom ïa ka ktien ka jong U Blei, U Blei un kyrkhu ïa uta u briew. Ngan duwai ïa phi shuwa ba ngan kren ha kane ka por. Ko Trai, ha kane ka por, A Blei, nga duwai na ka bynta kine ki briew baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren kaba ngan sa kren. Ko Pa Blei ba ïeit, nga duwai ba kane ka khubor kaba me la ai ha nga la slem, haba ngan kren biang ha kane ka jaka, ko Pa, kan long ka jingmyntoi ïa ki hajar ki briew, ko Pa Blei, kiba sngap ha kane ka por. Bad nga duwai, A Blei, ba U Mynsiem Bakhuid jong me un ktah ïa ka jingim jong ki, ka jinglong mynsiem, ïa ka jingïaid lynti, ka jingim, ko Pa, kaba kynja pyrthei kynja doh. Bad un pynphai ïa baroh sha ka jingshisha jong ka ktien ka jong me. Nga duwai ïa kito ki briew kiba shong mynta ka sngi. Ai, ko Pa, lada ki don ka jingïaleh ha ka jingim, kin sngap ïa ka ktien ka jong me. Ko Pa, nga da kyrpad ruh, A Blei, ha kane ka por ba men pynlong ei ei ïa kaei kaba nga kren, ba kan ym long tang ka jingkren, hynrei kan kylla long ka ktien kaba wan na bneng, kaba pynkylla bad kaba hikai ïa ngi ïa ki jingshisha kiba don hapoh jong ka. Nga ai sha me ka burom, ko Trai, ïa kaei kaba men sa kren ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. Phi i, nga la pule na kane ka Baibl, ka Salm kaba 138, khamtam ïa ka dkhot kaba ar, kaba U Blei u ong hangne, naba U Blei u kyntiew, u pynkhraw ïa la ka ktien ha khlieh ïa ka kyrteng baroh. Nga duwai mynta ka sngi ba kane ka khubor kaba dei katkum na ka ktien ka jong U Blei kaba ngan pule sha phi nangne na ka Baibl, ka kitab Genesis, kaba phi la ïohi ïa ka kyrteng jong kato ka jingkren kaba ngan sa kren ha kane ka por, kaba nga ai kyrteng, Balei ka shnong Sodom ka jot. Nga kwah ngin ïaid naduh ba sdang, ngan da pyni ïa phi suki jai naduh ba sdang bad ngin sa ïa peit aïu U Blei u don ïa ka ban hikai nangne. Phi i, ïa kane ka Sodom bad Gomora, Bun bah na ki Khristan wat ki bym long Khristan ruh ngi tip ïa kane. Ka la don wat ha ka dictionary jong ka ktien English ruh. Namar kane ka la dei kaba la pawnam, kane ka jingjia ka dei kaba baroh ki briew ki tip ba ka Sodom bad ka Gomorrah ka shah thang ha U Blei. Bad ka ding ka jong U Blei ka la hiar na bneng bad la pynjot ïa kane ka shnong, la kylla dpei. Bad ngi la ju ïohsngew naduh mynshuwa ba ka Sodom bad Gomorrah ka shah thang dei namar ka jingbymman bad namar ka pop kaba la kiew shaduh ka khmut ka jong U Blei. Bad U Blei um sngew lah shuh ban leh da kumwei pat bad u la thang ïa kane ka shnong. Nga kwah ngan ong ïa phi, kham bun bah kiba kren ngi la ïohsngew. Shibun bah ki nongïalap ki la kren ïa kane naduh mynhyndai haduh mynta ka sngi. Shibun bah ki nonghikai ki la ktah ïa kane ka subject ha la ka jong ka jong ka jingsngewthuh. Hynrei hadien ba nga la pule bha ïa kane ka Baibl, hadien ba nga la pynleit jingmut ïa kane ka kitab Genesis kaba thoh ïa kane ka shnong Sodom, nga kwah ngan ong ïa phi, nga ai kyrteng mynta ka sngi da kane ka kyrteng kaba nga ong sa shisien, balei ba ka shnong Sodom ka jot. Ka daw ka dei namar ngi la ju ïohsngew ba baroh ki ong dei namar ka pop, dei namar ka jingbymman, dei namar ka jingjaboh bad ka jingjakhlia bad ka jingjyrsieh jong ka pop ba kane ka shnong ka shah thang ha U Blei. Kata ka dei, nga lah ban ong, ha kawei ka liang. Hynrei ngan pyni ïa phi ïa ka nongrim kaba kham jylliew, kaba nga kwah ba phin ïoh jinghikai bad phin ïohi ïa kane ka pyrthei kaba mynta. Balei ba kane ka pyrthei kaba mynta, kaba ka pop jong ka ka la kham palat ban ïa ka Sodom, hynrei haduh mynta ka sngi kane ka pyrthei ka dang don. Bad U Blei haduh mynta ka sngi u khlem pat thang ïa kane ka pyrthei. Wat la ka pop jong ka Sodom ka la don sha palat, wat la ka pop jong kane ka pyrthei ka la palat da ki hajar shah ban ïa ka pop ka jong ka Sodom bad ka Gomorrah. Dei na kata ka daw nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren, balei ka Sodom ka jot. Ngin da ïa peit bha. Phin da pule na kane ka Baibl, sngap bha, ngan ïalam ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Phin lap nyngkong ïa kane ka ktien Sodom lane kane ka shnong Sodom bad Gomorrah dei ha ka lynnong kaba 13 jong ka kitab Genesis. Namar kane ka jingjia, kane ka thoh ba hadien ba u Abraham, U Blei u la khot ïa u ha ka lynnong kaba 12 ban mih noh, bad u da ong ngan kyrkhu ïa u. Bad hadien ba u Abraham u kohnguh ïa U Blei, u mih noh, ka Baibl ka ong u Lot u bud lang ïa u Abraham. Bad haba u Lot u bud lang ïa u Abraham, ki mih lang baroh arngut bad ki la ïaid baroh arngut, U Blei u la kyrkhu ïa ki. Hynrei ha ka lynnong kaba 13, phi pule na ka Baibl, ka mih ka jingïakajia hapdeng ki nongap jingri ki jong u Lot bad ki nongap jingri ki jong u Abraham. Bad u Abraham u ong ha ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 8 jong ka kitab Genesis, ngan pule. Ngin ïaid kham jngai kane ka por khnang ba phin shai. Ïai shah bad nga, ngan pyni ïa kane ka nongrim mynta ka sngi. Phi pule ka dkhot kaba 8 ka ong, u Abram u la ong ha u Lot, nga kyrpad ïa me, to wat ai ba kan long kaba ïakajia bad nga bad me, lymne bad ki nongap jingri jong nga bad jong me, namar ngi ïalong shipara. Ka khyndew baroh kam long ha khmat jong me, te nga kyrpad ïa me, to da khlad noh na nga, lada men phai sha kadiang, nga te ngan leit phai sha kamon, lada men phai sha kamon, te nga ngan leit phai sha kadiang. U Lot u la khmied la ki khmat ba u la ïohi ka ri madan baroh ka wah Jordan, ba ka long baroh kylleng ïa kaba la don um bha mynshuwa ba U Trai u la pynjot noh ïa ka Sodom bad ka Gomorrah, kum ka kper U Trai ne kum ka ri Egypt katba me leit shaphang Soar. Te u Lot u la jied ïa lade ïa kata ka ri madan baroh ka Jordan. U Lot u la leit noh shaphang mihngi, kumta keiñ ki la ïakhlad lok noh paralok hi. U Abram u la shong sah ha ka ri Kanaan, bad u Lot u la shong sah ha ka nongbah ka ri madan, bad u la pynïeng ïa la ka ïing trep shaphang Sodom. Hynrei ki Sodom ki la long kiba bymman bad ki la leh pop shikatdei eh ha khmat jong U Trai. Na kane ka lynnong kaba 13 phi lap ba u Lot, hadien ba u ïakhlad lok bad u Abraham, u ïohi ïa ki pyntha lane ki pynthor kiba don shajan jong ka Sodom bad ka Gomorrah, namar ki don um, u ïohi ba ka kham suk ban ri langbrot, ban ïalam sha ki jaka kiba don ki phlang bad ka um, khnang ban pyndih ki langbrot. Haba u Abraham u phah jied ïa u, u ong ngan hiar shatei sharum, bad u leit thaw ïa ka ïing jaiñ jong u, ïa ka ban pynïeng ïa ka ïing trep jong u shaphang Sodom. Bad ynda hapoi hangne, u long trai shnong syndon, u sah syndon ha Sodom. Bad phi pule na ka Baibl, u Abraham u leit noh la ka jong ka lynti bad u ïaid shakhmat. Ban ym slem, ngi ïohi ba u Lot, naduh ba u ïakhlad lok bad u Abraham, u Lot u dei uba tip ïa U Blei kumba u Abraham u tip ïa U Blei. Abraham u dei uba shakri U Trai, u Lot ruh u shakri U Blei. Namar ki ïa mih lang bad u Abraham u la hikai u Lot, u Lot u la tip shibun shaphang U Blei. U sngewthuh kumno ban im ka jingim kaba dei, bad ngan ïathuh ïa phi u la ïaid ha kata ka lynti. Hynrei u leit shong sha Sodom, bad ynda u leit shong sha Sodom, ka Sodom ka dei kaba don ka pop. Bad phi pule na ka Baibl, ynda haba u la ïaid, u Abraham u la leit la ka jong, hadien katto katne snem phi pule na ka Baibl, ynda haba u Lot u la seng la ka ïing hangtai hapoh Sodom, ka ktien ka jong U Blei ka ong ka don ka thma, ha kaba katto katne tylli ki syiem ki ïa wan ïa ka ban ïaleh thma ïa u syiem Sodom. Bad haba ki wan ban ïaleh thma ïa u syiem Sodom, phi pule lynnong kaba 14 jong ka kitab Genesis, ngam da don por ba ngan hikai ïa kata ïa phi, hynrei ngan shu pule, ngan shu pyni ïa phi khyndiat, ngan ym da pule namar ba ïoh ka slem. Da phi pule nangne na ka lynnong kaba 14 phi lap ba ka jia ka thma bad ki syiem shibun ki wan knieh noh ïa ka spah baroh jong ka Sodom, bad ki kidnap ïa ki briew, ki ring mraw ïa ki briew, ïa u Lot, ïa ka tnga jong u Lot, bad ïa ki khun, bad ïa ka ïoh ka kot jong u baroh ruh la kidnap da kine ki syiem kiba la jop ïa ka shnong Sodom. Ka Baibl ka ong, kitab Genesis lynnong ba 14, ka dkhot kaba 13. U la wan uwei uba lait im, u nongphet ïap, u la ïathuh u Abraham. U da ong ïa kine ki ktien ba u Lot u la shah mo, bad ynda u Abraham u la ïohsngew ba la krem mraw ïa u khunruid jong u, u la phah kieng atiar ïa ki shakri jong u, ïa kiba la ïoh hikai, bad kiba la kha ka ïing jong u hi 318 ngut, te u la beh ïa kita haduh ka shnong Dan. Bad la pynïakhlad ïa ki ban ïaleh ïa ki. Da phi pule lut ïa kane, u la wallam pat ïa kata ka spah baroh, bad ïa u Lot ruh u khunruid jong u, bad ïa ka spah jong u ruh, u la wallam pat keiñ ïa ki kynthei ruh de, bad ïa u paidlang. U Abraham u don la ki kynhun shipai. Hadien ba u tip ba une u khunruid jong u Lot u shah ha ka jingshah kidnap, shah ring mraw, u leit ban ïaleh thma bad u jop biang ïa katai ki ship, ïa kito ki syiem baroh, bad u wanrah biang ïa ka spah, u ai biang ka jingjop ïa u syiem Sodom, bad nangta de ïa u Lot bad ïa ka ïing jong u baroh la pynïoh pat bad la wanrah biang sha Sodom. Bad u Lot u khlem phet na Sodom, u shong biang ha Sodom ryngkat bad ka ïing. Phi, u Abraham u la ïalam ïa u, la ïarap ïa u, la pyllait ïa u na kane ka thma, bad hynrei u Lot u dang leit shong biang sha Sodom. Nga kwah ngan pyni ïa phi ba ynda haba u Lot u shong hangne, phi pule na ka Baibl, ngan ym pynslem eh, da phi pule na kane ka ktien ka jong U Trai, ki la ïaid, ki la ïaroi la la ka jong ka, u Lot u la don la ka ïing, la ki jingri, u la don la ki pyrsa kurim, la ki khun ki kti. Hangtai ha Sodom, u Abraham u la nang ïaid shakhmat, u la nang ïaid, nang ïaid shakhmat, ba phi pule na ka Baibl, U Blei u la kular ïa u Abraham ban kha ïa u Isak. U Lot u don ki khun, hynrei u Abraham um don khun, hynrei u Abraham u la ngeit ïa U Blei namar U Blei u kular ban ai khun. Nga kwah ba phin da ïaishah bad nga, nga kwah ngan hikai ïa phi kaba kham bniah ha kane ka por, khnang ba phin sngewthuh ban poi sha kane ka ktien kaba nga kylli mynta ka sngi da kane ka jingkren, balei ba ka Sodom ka jot. Phin da pule ha ka lynnong kaba 18 jong ka kitab Genesis, ka ong kumne, ka dkhot kaba 16. Hadien kata kita ki briew ki la ïamih noh nangta bad ki la khmih shaphang ka Sodom. Bad u Abraham u la leit on lynti ïa ki, bad U Trai u la ong, ngan buhrieh na u Abraham ïa kaba ngan sa leh, naba u Abraham shisha un man long ka jaitbynriew kaba khraw bad kaba don bor, bad ha u yn kyrkhu ïa ki jaitbynriew baroh jong ka pyrthei. Naba nga ithuh ïa u ba un hukum ïa la ki khun bad ïa ka ïing hadien jong u, ba kin ïoh rakhe ïa ka lynti ka jong U Trai, kaban leh ïa ka hok bad ïa ka jingleh adkar, ba U Trai un ïoh pynwan ha u Abraham ïa kata kaba u la ong shaphang jong u. Sngap ha, phi pule nangne, dei hangne phin lap biang ïa ka Sodom. U Trai u la ong, namar ba ka jingpyrta shaphang ka Sodom bad ka Gomora ka la jam eh, namar ka pop jong ki ka la khia eh keiñ. Ngan leit hiar mynta, ngan da khmih ruh la shisha ne em ba ki la leh syndon kumba la long kata ka jingpyrta jong ki, kaba la poi haduh ha nga, te lymda kumta ngan ïoh tip ïa kata. Kata ka dei ka jingong jong U Blei. U Blei u leit ha ka dur jong kine ki briew ban leit paw ha ïing jong u Abraham. Bad u ong, shuwa ïa kaba ngan leit peit ïa ka Sodom, namar nga ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong ki briew, nga ïohsngew ïa ka jingkiew jong ka jingbymman jong kane ka shnong. Bad U Blei u ong ïa kine ki ktien, u ong, ngan da leit peit da lade. Bad shuwa ïa kaba ngan leit, ngan ïathuh ïa u Abraham ba ngan leit peit, namar nga ïohi ïa u Abraham ba u dei u briew ba don ka iktiar, ka bor, uba lah ban hukum ïa la ka ïing, ïa la ka pateng, ïa la ki khun ki ksiew ba kin shakri ïa U Trai. Kata ka dei ka jinglong jong u Abraham. U Blei na bneng u ïohi ïa u Abraham ba u dei u briew uba lah ban command ïa ka lok, u Blei uba lah ban pynïaid ïa la ka jong ka ïing, uba lah ban pynïaid ïa la ki khun ki ksiew ïa kaba kin shakri ïa U Trai. Dei na kata ka daw U Blei u jied ïa une u briew. Bad phi pule na ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Blei u ong, nga ïohsngew ïa ka jingpyrta jong ki briew Sodom, ka pop ka la khia eh. Bad u ïathuh ïa u Abraham, u ong ïa kine ki ktien. Ngan da leit peit da lade la ka dei ne em kumta. Nga kwah phin ïoh jinghikai nangta ruh. Wat ju ngeit ïa ki briew ban ïathuh ïa phi kaei kaei, leh ma leh U Blei. U Blei wat la ïathuh ïa ki briew ba ka jingpyrta jong ki hapoh Sodom ka dei kaba la pop palat, U Blei u ong ïa u Abraham, ngan ym ngeit tang ba shu pyrta ki briew ba shu ïathuh mano mano. Ngan leit peit da lade. Kata ka dei ka jinglong jong U Blei. Phi ruh wat ju ngeit kulmar ïa ki briew haba ïathuh pynheh ïa kane katai. Nga kwah phin da leit peit da lade. Nga shu kren khyndiat ïa kata. Da phi pule nangne phi lap ba ynda haba U Blei u phah ïa kine ki, mut ban ong u wan ha ka dur jong kine ki briew. Bad phi pule na kane ka Baibl ka dkhot kaba 22 ka ong, bad kita ki briew ki la phai noh ïa la ki khmat nangta bad ki la nang ïaid shaphang ka Sodom. Sngap bha. Ynda haba U Blei u ïathuh sha u Abraham ba un sa pynjot ïa kane ka shnong. Phi pule na ka Baibl, u Abraham, nga kwah phin da ïoh jinghikai mynta ka sngi. U Abraham u dang ïeng ha khmat jong U Trai. Kane ka ktien ka mut u Abraham u leit ban ïasaid, ban ïeng ha khmat jong U Blei, ban duwai ïa ka shnong Sodom baroh kawei. Phi tip u duwai kumne, u la tip ba U Blei u la bitar ïa kane ka shnong, u mut ban pynjot ïa kane ka shnong. Hynrei u Abraham marwei u ïeng ha khmat jong U Blei. U don ka dohnud na ka bynta u Lot, u don ka dohnud na ka bynta ka shnong Sodom. Na kata ka daw u ïeng ha khmat jong U Blei, u ong ïa kine ki ktien. Sngap, ngan pule ïa phi na ka Baibl, u ong ïa kine ki ktien. Ngan da pule nangne. Ka ktien ka jong U Trai ka ong, hynrei u Abraham u la ïeng ha khmat U Trai, bad u Abraham u la kham kynshuh rajan, u da ong, hato men pynjot noh ïa u bahok lem bad u bymhok? U ïeng u Abraham ha khmat jong U Blei, u ong ïa kine ki ktien. Hato ngan pynjot noh, men pynjot noh ïa ki bahok lem bad ki bymhok, men thang ïa kine ki shnong? Namar ba bun bah ki briew ki don kiba pop. Hato men pynjot noh ïa ki briew ki bahok lem bad ki bymhok? Nga sngewtynnat ba U Blei u ong, u Abraham u ong ïa kine ki ktien. Sngap bha, u ong, hynrei lehse, sngap bha, u duwai ïa kine ki jingduwai, u ong, lehse don 50 ki bahok hapoh kata ka nongbah, shisha men pynduh bad men ym pynim ïa ki ïa ka jaka na ka bynta ki 50 ki riewhok kiba lah ban don ha ka. To ai ka nongjngai na me ban leh ïa kata ka rukom ban pynïap ïa u bahok lem bad u bymman. Kat ban pynlong ïa u bahok ka bymman. To pynlong ïa u bahok, to ai ka nongjngai na me kata, u nongbishar ka pyrthei baroh kawei un leh hok mo? Ynda u la dep ïasaid kumta, U Blei u ong kumne, lada nga shem ha Sodom 50 ki riewhok hapoh kata ka nongbah, kumta ngan pynsah im ïa kata ka jaka baroh na ka bynta jong ki. Ynda u Abraham u buh ïa kane ka number, u ong, Trai, lada don 50 ngut ki bahok, men thang lang ïa ki bahok bad ki bymhok. U Blei u ong, da lei lei ngan ym leh ïa kata. Lada don 50 ngut ha Sodom ki bahok, ngan ym pynjot. Phi tip ne, ynda phi pule ïa kane ngan ai jingkren. Ynda phi pule nangne, ynda haba U Blei u ong, u Abraham u ong 50 ngut, U Blei u ong 50 ngut ngan ym pynjot. U ong lada duna san men pynjot. U Blei u ong lada don tang 45 ngan ym pynjot. U hiar sha ka 30. Long kumba ïa pan dor bad ka jingthied, jingthied ha ïew. U Abraham u ïasaid beit ha khmat jong U Blei, u ong, Trai, wat leit bitar ïa nga, Trai, ngan pan na me. U pan na ka 45 sha ka 40, sha ka 30, na ka 30 poi sha ka 20, bad khatduh eh u ong, A Blei jong nga, wat leit bitar. Da phi pule hangne ka ktien ka jong U Trai, u ong kumne, u ong, hadien kata, ngan pule na dkhot ba 32, ka ong, hadien kata u Abraham u la ong, a ba un ym da sngew bitar U Trai jong nga, nga te ngan kren sa tang shisien pat. Lehse lada yn shem 10 ngut hangta. U ruh u la ong, ngan ym pynjot noh ïa ka na ka bynta ki 10 keiñ. U duwai haduh 10, na ka 50, u ïakhun, u ïaksaid, u ïapan, u ïaduwai, u ïasaid ha khmat jong U Blei. Na ka 50 ngut ki bahok, u ong, Trai, lada don tang 10 ngut, men pynjot ïa ki briew ki bahok, 10 ngut lem bad ki bymhok. U Blei u ong, da lei lei ruh ngan ym pynjot lada don 10 ngut ki bahok ha Sodom. Kwah phin da sngap bha ïa kata. Lada phi kwah ban tip balei ka Sodom ka jot, da sngap bha. Phin da pule hangne. Hadien kata U Trai u la leit noh, haba u la shu lah wan ïakren bad u Abraham. Bad u Abraham u la leit phai noh sha la ka jong ka jaka. Nga nud ban ong u Abraham da la dep duwai haduh 10 ngut. Sngewkmen ïa kane ba u Abraham u la ïasaid ha khmat jong U Blei na ka bynta ka shnong Sodom bad baroh kawei. Bad u ong ïa ki ktien, Trai, lada don 10 ngut men pynjot. U Blei u ong, em, ngan ym pynjot. Bad u Abraham u khlem pan shuh nangta. U leit noh, bad U Blei ruh u leit phai noh sha bneng. U Abraham u mih da ka jingkmen, u pyrkhat beit ba ka Sodom kan ym shah thang, namar u pyrkhat beit 10 ngut ki briew ha Sodom kin don beit kiba shakri shisha ïa U Blei. Shah ngan kren khyndiat ha kane ka por ïa kata ka jingshisha. Ka Sodom ka dei shisha kaba la pop. Sodom ka dei ka shnong kaba la don ka jingbymman ka bym tip shuh. Hynrei lada ïanujor bad ka jingjot jong ka pyrthei mynta, ïa ka jingpop bad ïa ka jingsniew jong ka pyrthei mynta, ïa ka jingpynïap briew, ïa ka jingbamsap, ïa ka jingijli kaba jia ha kane ka pyrthei, ka jingleh, ka jingjyrsieh, ka jingjakhlia, ka jingjaboh, ka jingpop, ka jingpynsngewsih Blei, ka la khamtam da ki phew hajar ka jingsniew kaba mynta ban ïa ka por jong ka Sodom. Bad ka jingkylli jong nga mynta hangne ka long, balei ka Sodom ka jot haba ka pop, bad mynta pat ka la kham pop, hynrei balei ka pyrthei ka khlem jot? Sha ngan ong ïa phi, u Abraham u la dep ong ïa kane, Trai, lada don 50 ngut kiba hok men pynjot. U Blei u ong em. Nga ainguh ïa U Blei ba mynta ha kane ka pyrthei jong ngi mynta, sngap ha, ki briew jong U Blei ki don da ki million kiba la aiti, kiba la shakri U Trai. Don da ki million ki briew kiba ïam, kiba shah jingit, kiba wad ïa ka khmat jong U Blei, kiba ïeng, kiba duwai, bad kiba dang ïeng khmat jong U Trai ban ïasaid, kiba dang shakri shisha. Ki tymmen ki kro ha ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ki don kiba wad shisha ïa U Blei da ka dohnud baroh. Ka pyrthei ka la jot, hynrei dang don da ki phew hajar, da ki million ki briew kiba ïeit ïa U Blei. Bad katba ki dang don ma ki ha kane ka pyrthei, U Blei un ym pynjot lang ïa u bahok bad ïa u bymhok. Bad dei na kata ka daw nga shait ong ïa kane ka ktien, ïa ka jaitbynriew, ïa kane ka pyrthei, ym dei ba save ki scientist. Ïa kane ka pyrthei ym dei ba ïada ki doktor, ym dei ba ïada ki scientist, ym dei ba ïada ki economist, lane kita kiba peit ïa ka ïoh ka kot. Ïa kane ka pyrthei ym dei satia ba ïada da kita ki briew kiba peit ïa ka mariang, ïa ka jingbha jong ka mariang. Ngam kren beiñ, hynrei kynmaw, ïa kane ka pyrthei ym shym la ïada ïa ka na ka jingbitar jong U Blei da kiei kiei kiba ki briew ki leh ha kane ka pyrthei, ym dei da ki niam, ym dei da ka rukom. La ïada ïa kane ka pyrthei namar dang don ki briew kiba ïeng shisha, kiba ai lut ïa la ka jong ka dohnud, kiba shakri U Trai ha ka jingshisha, bad kiba mane ïa u ha ka mynsiem bad kaba shisha, kiba dang pynsngewbha ïa U Blei, bad U Blei u pynsah ïa kane ka pyrthei haduh mynta ka sngi. Ym dei balei balei ruh, ym dei ba ki briew ki hok em, hynrei dang don ki briew kiba ïeng, kiba shisha, kiba shakri ïa U Blei. Bad na ka bynta jong ki la ïada ïa kane ka pyrthei, la preserve ïa kane ka pyrthei na ka jingbitar ka jong U Blei. Namar ki dang don shibun ki briew ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi bad ha kylleng ka pyrthei kiba shakri U Trai. Jan man la ka sngi da ki million ki briew ki kylla kaba mut. Bad U Blei un ym pynjot lang ïa u bahok bad ïa u bymhok. Nga duwai mynta ka sngi ha katba nga dang kren ïa kane ba phin ïoh jingshai. Balei ba ka shnong Sodom ka jot? Abraham na ka 50 ngut u duwai shaduh ka 10 ngut. Bad ynda la poi sha ka 10 ngut ki briew, U Blei u ong, da lei lei ngan ym pynjot ïa ka Sodom ha lada don 10 ngut kiba hok. Bad u Abraham u khlem pan shuh, U Blei ruh u leit noh. Abraham u dang mut ba katto ka Sodom ka la lait. Namar balei? U don u Lot hangta ïa Sodom, uba ïaid lang bad u Abraham, uba ïashakri lang ïa U Blei, uba ïangeit lang, uba ïoh jingkyrkhu lang na U Blei, uba tip ïa ki lynti ki jong U Blei, uba im ka jingim kaba tip ïa U Blei. Bad u Lot u long sha kumta, u tip ïa U Blei. Namar phin da pule bha na ka Baibl, u Lot u lait im. Hynrei sha ngan pyni ïa phi ha kane ka por, sngap ha. Lada phin pule na kane ka Baibl, ka don ka daw balei pat ba ka Sodom ka jot. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por, sngap ha. Ka daw baroh ba ka Sodom ka jot. Ngan ong la ka ong nangne, nga kwah phi shai ïa kaei kaba nga kren. Ka daw ba ka Sodom ka jot ka dei ka jingkitkhlieh ka jong u Lot. Namar u Abraham, lada phi pule, Tang ki shipai jong u ki dei kiba riewblei. Nga la pule ïa phi mynne, u Abraham tang ki shipai jong u, phi pule na kane ka kitab Genesis lynnong ba 14, u don ha ka dkhot kaba 14, ka Baibl ka ong, tang ki shipai kiba kha ha ka ïing jong u, ki don haduh 318 ngut ki briew kiba riewblei. U Abraham u don ka ïing kaba riewblei. Ka Sarah ka dei kaba ngeit ïa U Blei. U Abraham u dei uba ngeit ïa U Blei. U Eliezer u shakri jong u Abraham u dei uba riewblei. Namar ba u Abraham u la im ka jingim kaba riewblei, u la ïoh ka ïing kaba riewblei, u la ïoh ki shipai kiba kha ka ïing jong u. Katto nga la ïathuh ïa phi kiba riewblei. Bad u la palat na kane ka 10 ngut, na kata ka daw u Abraham u pyrkhat ba u Lot u dei u briew jong U Blei, u dei u briew ba tip ïa U Blei. U pyrkhat ba u Lot u la lah la kumno kumno ïa kaban pynlong katta 10 snem u la sah ha Sodom. Lada u im kumba im u Abraham, u Lot u la dei ban pynkylla da ki spah ngut kumba long u Abraham ïa ki briew ba kin tip ïa U Blei uba im. Hynrei to ngin ïa peit kaei kaba jia ïa u Lot. Ba dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi haba nga kren ïa kane ka khubor, balei ka shnong Sodom ka jot. Nga kwah ba phin ym shu wan sha ka jingkut noh lane sha kata ka conclusion kumba ong da ka ktien English, ban shu pynkut noh, ban shu ong ba ka Sodom ka pop, na kata ka daw U Blei u thang. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, u la dei ban thang ïa ka pyrthei mynta, hynrei U Blei u khlem thang namar ki dang don shibun ki briew kiba hok. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, balei ka Sodom ka jot, ka jingkitkhlieh kam dei ka jong no jong no, ka dei ka jong une u Lot, u briew ba tip ïa U Blei uba im. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, sngap ha kaei kaba jia ïa u Lot. U Lot, ngan ong biang shisien, u Lot u dei uba tip ïa U Blei, u lait im u. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ynda phi pule ka lynnong kaba 19. Sngap, ngan pule na ka lynnong kaba 19 jong ka kitab Genesis, ka ong: Bad kita ki arngut ki angel ki la wan poi sha Sodom la janmiet. Bad u Lot u la shong ha ka khyrdop ka Sodom, bad haba u Lot u la ïohi ïa ki, u la ïeng ban leit tan ïa ki, u la dem khrup ïa la ka khmat haduh ka khyndew. Bad u la ong, ha khmih mynta ko ki kynrad jong nga, to phai noh, nga kyrpad ïa phi, sha ka ïing u shakri jong phi, bad to da sah miet, bad to phin sait ïa la ki kjat, ynda kumta phin ïoh khie dang step, bad nang ïoh leit noh la ka jingleit jong phi. Kita ki la ïathuh, em, namar ba ngin sah ha ka lynti baroh shi miet. Te u la kyntu eh ïa ki hadien kata, ki la phai sha u, bad ki la wan bsut sha ka ïing jong u, bad ki la thaw ka jingkhawai ïa ki, u la shet ïa u kpu ba khlem thiat, ki ruh ki la bam. Hynrei haba kim pat thiah ki briew jong kata ka nongbah, ki briew jong kata ka shnong Sodom, ki la ker kut sawdong ïa kata ka ïing, bad ki samla bad ki tymmen paidlang baroh keiñ na ka jaka baroh, bad ki la khot ïa u Lot, bad ki la ïa wan, ki la ong, haei kito ki briew kiba ïa wan sha me ha kane ka miet? Pynmih noh ïa ki shabar sha ngi ba ngin ïoh ithuh ïa ki. Nga kwah phin sngap ha ïa kane, ngan pyni ïa phi ïa ka jinglong ka jong u Lot. Peit bha ba ka jingshakri Blei jong nga bad jong phi ba ïoh ka poi sha ka kyrdan kaba kum u Lot. Namar nga ïohi ha kine ki sngi ki briew ki don kiba leit jingïaseng, kiba don sha ka kyrdan kaba kum u Lot. Ngim don sha ka jaka kaba kum u Abraham. Ngim don jingkitkhlieh ïa kiwei. Bad dei na kata ka daw phi pule hangne, ynda haba kine ki arngut ki angel ki wan ha ka dur jong u briew, bad ki wan shong ha ka ïing ka jong u Lot, ïa kaban wanrah ban pynbna ïa ka jingbitar ka jong U Blei ha kane ka shnong. Ynda haba ki wan ha ka dur briew, ki shong ha ka ïing jong u Lot, mynmiet ka shnong baroh kawei, namar ka dei kaba bymman, ki ïeng ki rah la ki dieng, la ki nar, la ki dieng, la ki siej, bad ngan ïathuh ïa phi, ki tynruh ïa ka ïing jong u Lot, bad ki ong, pynmih ïa kito ki briew kiba sah ha ïing jong me. Bad ngan ïathuh ïa phi, u Lot u tip ba kine ki dei ki angel, bad dei na kata ka daw u tip ba ki dei ki briew ba wan na U Blei. U dem, u dei u briew ba tip ïa U Blei, u ithuh ïa ki briew kiba wan na U Blei. Une u briew u sngewthuh lut ïa U Blei, u tip ïa U Blei, u sngewthuh biang lut, u tip lut ïa kiei kiei baroh. Bad ha lade shimet u biang u Lot. Lada phi pule na ka Baibl, ynda haba ki ban kyntu ïa ka ïing jong u Lot ban sei ïa kine ki angel, nga sngewtynnat ba kine ki angel ki peit thuh ïa ka jinglong jong u Lot, ki sngap un leh kumno. Lada phi pule, nga shu kren lyngkot nangne, ka Baibl ka ong, sngap ha, u Lot u ong ïa ki paidbah. Nga kwah phin ïoh bha ïa kane ka khubor. U Lot, u briew ba tip ïa U Blei, ban pynjah ïa ka jingbitar jong kine ki paidbah, phi tip u leh kumno? Ha ka dkhot kaba 8 jong ka lynnong kaba 19, Genesis, U ong kumne ïa ki paidbah, ha khmih mynta nga don arngut ki khun kynthei ki bym pat shym la ithuh ïa u briew. Ai nga kyrpad ïa phi ba ngan wallam noh ïa ki shabar sha phi mynta bad to da leh ïa ki katba phi ibit, tang ïa kine ki briew to wat leh ïa ei ruh em. Namar na ka bynta kata ki la ïa wan napoh ka synrang ka jingsop jong nga. Kite ki la ïathuh da shuh noh me ho, ki la ïa ong ruh artat une u la shu wan long soh shnong shane, bad nangta de ki la ïa ban khiah eh ïa uta u briew u Lot keiñ bad ki la ïa kyntur hajan pynpait ïa ka jingkhang. Hynrei kita ki briew ki la kner la ki kti, ka mut kito ki angel ki la ïa kner la ki kti, ki la ïa ring ïa u Lot shapoh ïing bad ki la khang ruh ïa ka jingkhang. Ki la shoh ïa kita ki briew kiba khang ïa ka jingkhang bad ka ïing da ka jingmatlah, naduh ba rit duh ba khraw, tad ynda ki la thait ban wad da ka jingkhang. Na phi pule na kane ka Baibl, sngap ha. Phi pule na kane ka ktien ka jong U Blei, nga kwah phin da ïoh ïa kane ka ktien. U briew jong U Blei uba don ki khun kynthei arngut, ban pyllait ïa lade bad ïa ka ïing jong u. U sei da ki khun la jong, ki khun kynthei kiba dang sotti, ban pyllait ha ki paidbah ba kin leh jubor ïa ki. Bad um don jingkitkhlieh la ki jong ki khun, pret ïa ki shabar. Nga kwah ngan ong ïa phi, da pyrkhat bha ïa kaei kaba nga kren. Ngin ïa peit ïa u Lot ha kine ki por. U mane ïa kine ki angel, u dem la ki kjat, u ithuh ïa kiba wan na U Blei, u sngewthuh lut ïa U Blei. Hynrei um don ka mynsiem kaba don jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ïing. Nga kwah ngan kren ïa kata ka khubor mynta ka sngi. U Lot um don jingkitkhlieh ïa la ki khun kynthei. U ong ngan sei da ki khun kynthei, leh ki katba phi ïa mon. Tang ban ïada ïa nga bad ïa ka ïing jong nga. Nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei um sngewbha kumta ïa ngi ba ngin shakri ïa U Blei. Nga duwai mynta ka sngi ba kane ka khubor kan pynplie ki khmat jong phi, ba phin ïohi balei ka shnong Sodom ka jot. Wat shu ong ba ka pop, wat shu ong ba ki la leh bymman, wat shu ong ba ki la leh bakla, ba ki la ïaleh pyrshah palat ïa U Blei, ka jot. Nga kwah ba phin da tip ïa ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Nga buh hangne ba ka jingkitkhlieh ïa ka Sodom baroh kawei ka shong ha u Lot. Namar dei ma u ba long ka jingshai ïa kane ka shnong, dei ma u ba tip. U Abraham u la ïaid la ka jong. Namar ba u tip ïa U Blei, u la hikai ïa u Lot bad ki ïa tip ïa U Blei. U Abraham u la roi ha ka jingtip ïa U Blei, u la pynlong ïa ki shipai kiba riewblei, ka ïing jong u kaba riewblei. Hynrei u Lot u dei u briew ba riewblei, u im ka jingim kaba tip ïa U Blei. Hynrei um don jingkitkhlieh wat ïa la ki jong ki khun kynthei. U ai ki khun kynthei ba ki paidbah kin pynjot ïa ka jinglong sotti jong ki. Ba phi pule na ka Baibl, sngap ha. Ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Na ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 12. Kita ki briew ki la ïa ong ha u Lot, me dang don ki briew, me dang don shuh kino kino ruh hangne? Ïa u pyrsa kurim bad ïa ki khun shynrang jong me bad ïa ki khun kynthei jong me bad ïa kino kino ruh baroh kat kiba dei ki jong me ha kane ka nongbah. To men ïalam noh shabar na kane ka jaka namar ngin sa pynjot noh thiaw ïa kane ka jaka naba ka jingpyrta ki jingleh sniew jong ki ka la nang man jur eh ha khmat U Trai. Te U Trai u la phah ïa ngi keiñ ban pynjot noh thiaw ïa kane ka shnong. Sngap ha, ynda haba kine ki angel ki ong ïa u Lot, me dang don mano mano kiba dei na ka ïing jong me? Me dang don ki khun shynrang ne ki khun kynthei ne ki pyrsa kurim jong me? Leit kloi khot ïa ki, ong ïa ki mynta ba kin ngeit ïa U Blei, ba kin phai sha U Blei, bad ba kin ïa mih noh bad me ryngkat bad ngi ki angel, ba ngin ïa mih noh nangne na Sodom, ngin ïa leit noh, bad ngin ïa leit phai noh, ngin ïa phet ïap namar U Blei un pynjot ïa kane ka shnong. Peit, ka Baibl ka ong da ki angel ki pynbor ïa u Lot ba un leit kren sha la ka ïing, sha ki khun, sha ka tnga, sha ki pyrsa kurim. Peit, ngan pule na ka dkhot kaba 14 jong ka kitab Genesis lynnong ba 19, ka ong kumne: U Lot namar kata u la leit shabar bad u la kren ha la ki pyrsa kurim kiba la shong kurim bad ki khun kynthei jong u, bad u la ong, to phin khie joit, to da wan noh na kane ka jaka, naba U Trai un sa pynduh noh thiaw ïa kane ka nongbah. Nga kwah phin sngap ha, ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien: Hynrei ha khmat la ki pyrsa kurim u imat long kum uba kren biria, u kren jokes. Kane ka dei kaba nga kwah ngan kren ïa phi kiba don ha la ka jong ka ïing ka sem. Kumno phi tip ïa U Blei, kumno phi long ha ka jingshakri Blei? U Lot u tip ïa U Blei, u Lot u mane Blei, nga nud ban ong u ai jingkñia man la ka sngi ha khmat jong U Blei. Hynrei um ju ïalam ïa ki khun ba kin shakri U Blei. Um ju hikai, um ju kren shaphang U Blei ïa ki pyrsa kurim la jong. Um ju ïasyllok ïano ïano ha kato ka shnong, um ju im ruh ïa kaban ïathuh lem ïa kiwei ïa ka jingpynim ka jong U Trai. U shu sngewtynnat tang ban mane Blei marwei, ban shu shakri marwei, ban shu leh marwei, ban shu lait im marwei, wan ki briew ban kyndang ïa ka ïing jong u, ban lait im ïa lade marwei, bret ïa ki khun kynthei. Bad phi pule nangne, ynda haba ki angel, sngap ha, ki ong, mih kloi nangne, lada me don ki khun ki kti ki jong me, pyrsa kurim jong me, leit ong kloi ïa ki, kren ïa ki ha kane ka por ba kin mih noh. Ynda u leit kren ha ka por, ngan ïathuh ïa phi, u leit kren ha ka last minute. Haba u leit ong, mih noh, U Blei un sa pynjot ïa kane ka shnong, ki ïarkhie beiñ ïa u Lot. Phi tip balei ki rkhie beiñ? Wat leit kren beiñ ïa kine ki pyrsa kurim. Namar kim ju ïohi ïa u ba un kren ïa ki shisien ruh. Um ju ïasyllok ïa ki, um ju ïalam jingduwai ïa ki. Ngan ong noh ha ka rukom jong ngi mynta, lada phi shu leit jingïaseng marwei, lada phi shu rah Baibl marwei marwei, lada phi shu ïaid marwei, ha ïing ruh phi shu im marwei, phim ju duwai ïa ki khun, phim ju hikai ïa ki khun ïa ka lynti U Blei, phim ju hikai ïa ki marjan, phim ju ïasyllok ki briew, phi ïaid la ka jong ka jingim, phi shu riewblei marwei, phi shu long marwei, phi tip kata ka dei ka jinglong kaba U Blei um sngewtynnat. Bad dei na kata ka daw u Abraham um poi pyrkhat ba u Lot un im marwei, namar u Abraham u la don ki shipai da ki spah kiba riewblei, u Abraham u la don ka ïing kaba riewblei, u la roi ha ka jingbun ki briew kiba tip ïa U Blei, namar u Abraham u dei u briew u bym im marwei, u dei uba tip kumno ban ïathuh ïa U Blei uba im sha kiwei pat ki briew. Phi, don haduh mynta ka sngi don shibun bah ki briew kiba pyrkhat beit tang ba la im ma ngi ha ïing la biang, tang ba la im ïa lade la biang, ma ïa dep ki khun shano, ma ïa dep shano ki kiaw ki thaw shano, ki pyrsa kurim shano, ka ïing ka sem shano, ym tip shuh. Nga kwah ngan ong ïa phi, don ki briew kiba long riew marwei ha kine ki sngi. Nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un pynkylla ïa ka rukom pyrkhat jong phi ba phin ym long marwei. Namar ynda haba ka ïing, ynda haba ka jingbitar jong U Blei ka hiar sha kane ka pyrthei, phi tip U Blei un ïada ïa ka ïing jong ngi tang lada ngi don shibun ki briew kiba shakri ïa U Trai. Kynmaw, lada phi don marwei ha ka ïing, phi la tip ïa U Trai, ka ïing jong phi ka don hapoh ka jingïada. Bad lada ma phi, phi lah ban wanrah kham bun na ka ïing jong phi ba kin tip lang ïa U Blei, ba lada ka lok jong phi ka tip ïa U Blei, da ki khun jong phi baroh ki tip ïa U Blei, ba lada ka ïing jong phi baroh kawei ka shakri ïa U Trai, ba lada phi lah ban im ka jingim kaba long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat ki briew, ngan ïathuh ïa phi, ka jingim jong phi ka dei kaba ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei u Lot hangne u im riewblei marwei, u ïaid marwei bad u im marwei. Ynda u mut ban kren, lada phim ju kren, ngan ong ïa u Lot kumne, lada mem ju kren Lot ha ka por kaba dei ïa ki pyrsa kurim, ha ka por ba ka pop ka jur palat, mem ju hikai ïa ki ba kin im ka jingim kaba beit, mem ju hikai ïa ki ba kin kiar na ka jingsniew jong ka Sodom, mem ju hikai ïa ki ka lynti kaba dei, me shah beit ïa ki, me shu duwai marwei marwei, mem ju ïalam ïa ki. Ngan ïathuh ïa phi, ynda haba u leit kren ha ka por kaba ki angel ki ong khie leit kren, phi tip kata ka don nongrim ban ïalap ïa ka jingpynim ka jong U Blei. U Blei um jied da ki angel. Na kata ka daw u angel um leit ong ïa kine ki pyrsa kurim. U phah da u Lot, namar dei u Lot uba don ka jingkitkhlieh ban ong. Bad ynda u Lot u leit ong sha ki pyrsa kurim, sha ki khun la jong u, ong, ale mih noh, U Blei un sa pynjot ïa kane ka shnong. Ki ïarkhie ïap ler ïap ang. Ki peit ïa une u kthaw kurim jong ki, u bym ju leh, u bym ju wan kren, um ju ong ale ïa duwai, um ju ong ale leit jingïaseng lang, lane um ju ong ngan wanrah ha kane ka por jong ngi mynta. Phim ju ong ïa ngin ïa leit jingïaseng, phim ju ong, phi ïeh beit kumto, leit jingïaseng marwei marwei, leh riewblei marwei marwei. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, kato ka leh riewblei marwei marwei ka dei kaba bakla. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, kynmaw, U Blei u la buh ïa ngi ba ngin long ka mluh jong ka pyrthei, ngin long ka jingshai jong ka pyrthei, ngin long ka sharak. U Jisu u ong, phi, phi long ka jingshai jong ka pyrthei, phi, phi long ka sharak ka jong U Trai. Ym ju thang ïa ka sharak, buh ïa ka hapoh ka shang, hynrei buh ïa ka ha ka diengphniang sharak ba kan pynshai ïa ka ïing baroh kawei. Bad u Lot u khlem long kumta, u la thang ïa ka sharak jong u bad u la thep hapoh ka shang, ka khrum jingthiah nga lah ban ong. Bad u khlem shai, bad haba u leit kren ïa ki khun ha ka por ka bym dei ban kren, ka long ka jokes. U Lot u tip ba kan sa jot shisha kane ka shnong. Nga nud ban ong ïa lade u la pisa, u la lynga, u la syep, u la khynñiuh ha ka por ba u leit kren, namar u tip ba kan sa tang shiphang u kyndok na bneng un hiar, ka jingbitar jong U Blei kan hiar, ba kine ki angel ki la pynkyrkieh ïa u. Hynrei ynda u leit kren ïa kane kaba long serious ha ki khun bad ki pyrsa kurim, ha khmat jong u ka i kum ka ktien biria. Lada phim ju kren ha ka por kaba dei, wat leit kren ynda la dier ka por. Nga kren ïa phi ha kane ka por katba ka dang don ka lad. Nga kren ïa phi kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren lyngba kane ka YouTube kaba nga kren ha kane ka por. To ngin phai sha U Blei ha ka por kaba dei. To ngin kylla kaba mut, to ngin pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka por kaba U Blei u dang kren ïa ngi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, don ki briew kiba pyrkhat beit tang i niam la jong, tang i balang la jong, tang i ïing la jong. Nga kwah ngan ong ïa phi, mynta ka sngi U Blei u khlem buh ïa ngi kumta. U Blei u la buh ïa ngi ba ngin long ka jingshai sha ka pyrthei. Na kata ka daw phi ïohi ynda nga kren nangne ka ktien ka jong U Blei, ngam kren ïa i niam jong nga, ngam kren ïa i balang la jong. Nga ïeng nangne ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei ba ka pyrthei baroh kawei ka donkam ban ïoh mad ïa ka jingpynim kaba lyngba U Jisu Khrist. Ai ngin long ka jingshai sha ka pyrthei. Dei ma ngi ba ïada ïa kane ka pyrthei. Namar U Blei um peit ha ka nongrim jong kaei kaei ha kane ka pyrthei ban ym thang ïa kane ka pyrthei. Hynrei U Blei u peit tang ha kaba don ki khun ki jong u kiba shakri shisha ïa U Blei. Bad namar ba dang bun ki briew kiba shakri ïa U Blei, bad ngin nang ïai pynbun ïa ki briew ha ka ri jong ngi. Ngin nang ïalap ba ki briew kin phai sha U Blei. Ngin nang ïai kren ïa kane ka jingpynim ha kane ka por, namar ka dang dei ka por kaba biang. Shuwa ba U Jisu un wan, shuwa ba ka jingrong noh kan wan, shuwa ba kaba dier por kan jia, ngi kren mynta bad nga ïeng nangne ba ngan ong ïa phi, kane ka dang dei ka ïa kaba dei. Bad ka jingpynim mynta ka la jan ha ngi ban ïa ka por kaba ngi sngewthuh. Ai U Blei mynta ka sngi, ngam don shuh da kawei pat ka sur ba ngan pyrta. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ba kane ka dei ka ïa kaba diang hun ka jong U Trai, ba lada phi phai sha U Blei, U Blei mynta ka sngi un pynim ïa phi. To ngin ym long kum u Lot ba ngin sngap beit, ba ngin ym kren. Don ki briew bym ju, ba ju leit jingïaseng, shu shong beit tang jingïaseng, wan ha ïing shong khop ha kamra. Bym ju kren ïa U Jisu Khrist, ym ju kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ym ju ïathuh ïa ki briew. Don lei lei ki briew kiba tang ha dukan shar ym ju treh duwai shuh ba lehraiñ. Don ki briew kiba ym ju treh ban rah ïa kane ka Baibl. Mynta phi ïohi ki briew la lehraiñ ban rah ïa kane ka Baibl kaba heh ruh, rah da i mobile, thep ha i mobile ïa ka Baibl. Balei? Namar ba ka long convenient, ka dei kaba sngew biang ban rah ïa kane. So salia nga duwai mynta ka sngi ba phin ym lehraiñ ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ha kawei ka sngi kaba save ïa phi dei kane ka Baibl. Ba dei na kata ka daw nga ïeng nangne, nga kwah ngan ong ïa phi da ka dohnud kaba jon shitrhem na ka bynta U Trai. To ngin ym lehraiñ ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, la ka dei ha ïew, la ka dei ha dukan, la ka dei ha office, la ka dei ha ka jaka die ka thied, la ka dei ha skul, la ka dei ha college, la ka dei hangno hangno. To ngin ym lehraiñ, to ngin ym sangeh ban ïai kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha la ïing, la sem, ha ki khun ki kti, hangno hangno ruh to ngin ïai duwai, ngin ïai kren. Nga ainguh ïa U Blei ba nga ïoh ban kren lem kane ka leit lut sha ki briew baroh, sha ki bahaïing basem, sha baroh ki briew. Bad nga ïoh kane ka lad, ka dei ka kabu ïa nga ba ngan ong ïa phi, nga la kren bad ka shong ha phi ba phi pdiang ïa ka. Namar haba ngi kren ha ka por kaba dei, ai ba phin pdiang ïa ka ha ka por kaba dei. Namar ynda haba u Lot u wan ha ka por kabym dei shuh, ynda u leit kren sha la ki jong ki pyrsa kurim, ki ïarkhie pynban bad ki ïapynlong kam kai ïa ka jingkren kaba shisha. Namar haba um ju kren ha ka por kaba dei ban kren, wat leit kren ha ka por kabym dei shuh ban kren. Bad nga nud ban ong, u Lot u la kulmar. Namar ynda haba u kren ïa kaba shisha, ki pynlong kam kai. Bad ka Sodom baroh kawei ha ka jingshisha ka shong ha ka ïing jong u. Hynrei sngewsih ba ka jingduwai jong u Abraham, u la ïasaid na ka 50 ngut sha ka 10 ngut. Bad u da duwai ba U Blei un ym pynjot ïa ka Sodom lada don 10 ngut, bad U Blei u ong, da lei lei ngan ym pynjot. Hynrei ynda haba U Blei u peit sha kane ka Sodom, ka Sodom baroh kawei ym don shuh ba wad ïa U Blei. Bad sha ngan ong ïa phi, sngap bha ïa kane ka ktien. Ynda u peit sha ka ïing jong u Lot, khlem kot sha ka 10 ngut. Bad haba duna na kane ka 10 ngut, U Blei u dei ba bat ïa la ka ktien. U Abraham u la ïasaid bad U Blei u ong, ngan ym pynjot lada don 10 ngut. Hynrei ynda haba U Blei u ñiew, ym don ba lait. Namar hapoh jong ka shnong Sodom, tang u Lot marwei, ka tnga ka jong u bad ki khun jong u arngut, kiba kohnguh ïa ka ban ïa mih noh na kane ka shnong. Ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Sngap ha, ka dang don shibun kaei ba nga mut ban kren. Da phi pule na kane ka ktien ka jong U Blei, ka ong, dkhot kaba 15 jong ka lynnong kaba 19. Haba dang shai byrngut, kita ki angel ki la ïa ban kyntu ïa u Lot, ki da ong, mih noh joit, shim ïa la ka tnga bad ki khun kynthei arngut. ïa kiba me shem hangne, ba ïoh yn ing duh noh ma me ruh ha ka jingpynshitom ïa kane ka nongbah. Phi tip ne em, u Lot u la mih noh. Wat lada u leh pynslem, pyntud, ong ka Baibl, angel ki bat na ka kti bad ki tan ïa u. U Blei u dang leh isynei ïa u Lot. U la sei ïa u, ki khun kynthei bad ka tnga. Mynta ba ki mih, U Blei u da kren shai kine, ki angel ki da ai ki jingpynshai. Ki da ong, Lot, lada me mih ryngkat bad ki khun jong me kynthei arngut bad ka tnga ka jong me. Phi, ki don tang ka tnga jong u, u Lot, bad ki khun kynthei arngut. Ngan ïathuh ïa phi, ki khlem kot na ka 10 ngut. U Blei u la sei noh tang ïa ki. Bad haba ym don bahok hapoh Sodom, ka shnong Sodom ka jot. Sha ngan kren ïa kane ka khubor. Balei ba ka shnong Sodom ka jot? Ym dei ba ka jot namar ba ka pop. Ka jot dei namar bym don shuh 10 ngut ki bahok. Nga duwai ba phin ïohi ïa kane ka jingshisha mynta ka sngi. Ba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ban kren ha kane ka por. Kane kaba nga kren ïa phi ka dei kaba don jingmut shibun. Ai nga duwai mynta ka sngi ba ka ïing jong phi kan ïoh jingpynim lut. Duwai mynta ka sngi ba ka ri jong ngi kin don shibun ki briew kiban phai sha U Trai. Namar dei kata kaban save ïa ka ri ka jong ngi. Ym don mano mano ba save. Ym dei ki politician, ym dei mano mano ba save ïa kane ka ri ka jong ngi. Dei ki briew kiba wad ïa U Blei bad kiba ïeit ïa U Blei. Kiba U Blei u ïada ïa kane ka ri ka jong ngi ba u khlem pynjot namar ba don ki briew kiba shakri ïa U Trai. Sngap, ngan pyni ïa phi ïa kane ka jingjia hangne. Ngin ïa poi sha kaba kham jylliew shuh shuh. Phi pule nangne, ynda haba ki la ïa mih nangne, u ong, wat phai dien mano mano ban peit ïa kita ki shnong. U Blei um sngewtynnat ïa kane, u ong, wat peit mano mano, wat bynnud mano mano, wat leit peit shadien, wat leit phai dien, namar lada phi phai dien phin ïap. U da ai kata ka warning kaba khlaiñ bha ïa baroh shi ïing. Bad u Lot u da bat bha ïa kata, un ym peit da dien. U bynnud ban bret ïa ki khun kynthei sha ki paidbah, un ym phai da dien. Nga ïohi don ki briew kiba ban lait im ïa lade te pynmat ïa ïap, ban ong U Blei hi ban nai kylla dien te nai kylla, tad pynda ïa leh sa kumno kumno ruh nai, mat ïa dep tang ban lait im ïa lade. Uta u don ka jinglong kumne, na kata ka daw u lah. Bad phi pule na ka Baibl, sngap, ngan pule na ka ktien ka jong U Trai. Na ka lynnong kaba 19, ka dkhot ba 24. Ynda kumta U Trai u la pynhap slap halor ka Sodom bad ka Gomorrah da u kyndok bad da ka ding na U Trai na bneng. Sngap ha. Kumta u la pynkyllon thiaw ïa kita ki nongbah bad ïa kita ka pynthor baroh, bad ïa ki trai shnong jong kita ki nongbah baroh bad kiei kiei ruh kiba mih noh na ka khyndew. Kwah phin sngap ha, ynda haba ka ding na bneng ka hiar. Bad ngan ïathuh ïa phi, ka hap da ka ding. Haba ka Baibl ka ong pynhap slap, ka mut hiar kum u slap, tang bad da ka ding ka hiar ha ka shnong Sodom. Bad ynda haba ka hiar ha ka shnong Sodom, ynda haba ki kulai, ki masi, ki mrad, ki mrad, ki mreng, ki briew, ki khynnah, ki khyllung, ki rangbah, ki tymmen, bad baroh khoit kiba bymman, baroh khoit ka ïing ka sem, ki tiar ki tar, baroh khoit, ynda ba ka ding ka hiar, ka mih ka jingbthei nangta. Bad nga nud ban ong, ka tdem ka kiew sha jrong bad ka don ka jingbyrngem jong ka ding hangto hapoh shnong Sodom. Bad katba u Lot bad ka ïing jong u ki dang ïa kiew ïa uto u lum, bad u Lot u kyrpad ïa u angel, u ong, ngam lah kiew lut shaduh shatei. Shah nga leit sha kane ka shnong kaba marjan nangta ïa Soar. Bad ki angel ki shah ïa u ban rong ha Soar. Bad phin da pule na ka Baibl, u Lot u da kynmaw bha bym dei ban phai da dien. Hynrei ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, sngap, ngan pule. Hynrei ka tnga jong u Lot ka la khmih kyrtiang dien na shadien jong u, te ka la man long ka paia mawmluh. Ha kiwei ki kyntien, ka tnga jong u Lot kam lah shah, ka kum phai da dien bad ka kwah peit khatduh ïa ka shnong Sodom. Mar syn phai da dien, ka ïap da ïeng bad ka eh kum u maw ha kato ka jaka ba ka ïeng. Shah ngan pyni ïa phi kane ka ktien. U Jisu ynda u wan sha kane ka pyrthei, lada phin pule na kane ka Baibl, u Jisu ynda u wan sha kane ka pyrthei, phi tip u ong kumno? Sngap, ngan pule ïa phi na kane ka ktien ka jong U Trai. Nga ju sngew lyngngoh ïa kane. U Jisu ynda u wan sha kane ka pyrthei, sngap, u ong kumne ha ka ktien ka jong U Blei, Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 32, u ong ïa kine ki ktien: To kynmaw phi ïa ka tnga jong u Lot. 17 dkhot kaba 32 jong u Lukas, u Jisu u pyrta sha ki synran u ong, kynmaw ïa ka tnga jong u Lot. Nga shait ong barabor uei uba sngewtynnat ban kynmaw ïa ka tnga jong uwei pat u briew, hynrei u Jisu u ong, kynmaw ïa ka tnga jong u Lot. Phi tip balei u ong kynmaw ïa ka tnga jong u Lot? Namar ka don ka khubor, ka don ka message hangne. U Blei u ong ïa ki baroh, wat kyrteng dien, wat phai dien, wat bynnud ïa ka Sodom. Sha ngan ïathuh ïa phi, u Lot u mareh beit. Hynrei ka tnga jong u Lot, ynda haba ka poi shiteng lum, ka ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong ki bahaïing basem. Ka ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong ki pyrsa kurim jong ka. Ka ïohsngew ïa kito ki briew kiba ka ïeit. Sha ngan ong ïa phi, ka dohnud jong u kpa ka kham eh. Hynrei ka dohnud kmie kam lah shah. Ka tnga jong u Lot kam lah shah namar ki shkor jong ka, wat lada ki kjat jong ka ki mareh shakhmat. Wat lada ka tip ïa kata ba U Blei um shah ban kyrteng dien, hynrei ynda haba ka ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong ki pyrsa kurim jong ka, ynda ka ïohsngew ïa ka jingïam jong ki bahaïing basem jong ka, ynda ka ïohsngew ïa ka jingpyrta jong ki briew ïa ka kyrteng jong ki, lehse don napdeng jong ki kiba pyrta ïa ka, kiba pyrta da ka kyrteng ïa u Lot ban ong, ïarap lem, ïarap lem. Ngan ïathuh ïa phi, ka dohnud jong u Lot ka eh, hynrei ka dohnud kmie, ngan ïathuh ïa phi, barabor kam lah shah. Bad namar ba ka ktah palat ïa ka jingsngew, ka dohnud jong ka ka lwet, namar kam kwah ban phet marwei. Kam banse ban phai da dien. Ngan ong sa kane ka ktien, wat leit sahnud ha ka por kabym don por shuh. U Blei u la ai ka lad ïa u Lot, ïa ka tnga jong u Lot, ba kin kren ïa ka lynti kaba dei. Hynrei ki khlem kren, bad to ngin ym sahnud ha ka por kabym dei. Bad ka la kylla paia mawmluh, kaba mut ka la ïap da ïeng, ka kylla maw. Nga duwai mynta ka sngi ba haba ngi shakri ïa U Blei, to ngin da ïasngewthuh ïa kane ka nongrim. Balei ba ka shnong Sodom ka jot? Ka shnong Sodom ka khlem jot tang namar ka daw ba ka pop. Ngan ong shi ong ïa kata ka ktien, ba lada U Blei u thang ïa ka Sodom, u la dei ban thang bun shah ïa kane ka pyrthei kaba mynta. Hynrei ka Sodom ka jot dei namar bym don 10 ngut ki briew kiba hok. Bad mano ba long ka jingkitkhlieh ïa kata? Dei u Lot. Namar u khlem lah ban pyntam 10 ngut ki briew. Baroh shi jingim u im ha Sodom. Hynrei u khlem lah ban ïalam ïa ki briew sha ka jingtip ïa U Blei uba im. Bad haduh mynta ka sngi, don shibun bah ki briew kiba shakri ïa U Blei marwei, ka ïing jong ki kam treh, khun ki ïaid kulmar, ka ïing jong ki ka im kulmar. Kim treh satia ban duwai, ban ïasaid, ban ïeng, ban hikai, ban ïalam ïa ki. Leit jingïaseng marwei, wan jingïaseng marwei, duwai marwei, leh marwei, pyrkhat beit marwei. Ban ong noh kiwei ki kyntien, phi pyrkhat tang ïa lade. Ai, kata kam dei ka jinglong mynsiem, kata kam dei. Ba kaba U Blei u kwah ïa ngi ka dei u pynim ïa phi, u kwah pynim ïa ka ïing baroh kawei. Bad U Trai u kwah ïa nga bad ïa phi mynta ka sngi ban ïathuh ba ka pyrthei mynta ka donkam ïa ki briew kiba shakri ïa U Trai. Ym ba ngin long kum u Lot kiba lait im tang ïa lade. Hynrei to ngin long kum u Abraham, uba ïasaid na ka bynta kiwei, bad uba don ka dohnud ïa ka ban ïalam ïa la ka ïing, bad uba lah ïa ka ban pynkylla wat ïa kiba trei ïa ka ïing jong u baroh khoit ba kin shakri ïa U Blei. Na kata ka daw nga ïeng nangne, nga kwah ngan ong ïa phi, balei ba ka shnong Sodom ka jot? Ka khlem jot tang namar ba ka pop, ka jot namar bym don 10 ngut kiba hok. Bad balei kim poi 10 ngut? Ka jingkitkhlieh ka dei ka jong une u briew uba kyrteng u Lot, uba tip ïa U Blei. Ka tnga la jong ruh ka ïap noh, ki pyrsa kurim jong u ruh ki ïap noh, bad baroh ka Sodom ka shah thang. U lait im tang ïa lade. Bad phi ïohi une u briew u la ïeng ha ka dur, ha ka picture, lane u la long ka symbol, ka dur jong ka jinglong Khristan kaba bym dei satia. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ym ïalait im marwei ha kata ka sngi. To ngin ïohi ba ngi lah ban ïaleit lang sha bneng, ban ïaher lang ryngkat bad ki khun ki kti, ryngkat bad ka ïing ka sem, ryngkat bad kiba ïeit ba thoiñ, ba ngi ïathuh ïa ki man la ka por da ki jingjaw ummat, da ka jingduwai, da kaba ngi ïaineh ban ïai kren, bad da ka jingim jong ngi ngi pyni ba ngi shakri shisha ïa U Trai. Kata keiñ ka dei ka jinglong mynsiem kaba kum ka jong u Abraham. Te ngin ym long kumba long u Lot. Bad balei ka shnong Sodom ka jot, ngan ong biang sa shisien. Ka jingkitkhlieh ka leit sha u Lot. Bad mynta ka sngi, ai ba ka ïing jong phi, ka jingkitkhlieh ka dei ka jong phi. Lada phi dei kiba la shakri U Trai, phi dei ma phi ban duwai, phi dei ma phi ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ai ka shnong ka thaw kan lait im, namar ngi don ma ngi kiba ïeng ban ïasaid ban duwai. Ai ki jaka baroh kiba ngi sah ma ngi, tang na ka daw jong uwei u briew U Blei un ym pynjot. Bad dei na kata ka daw nga ainguh ïa U Blei ba u Abraham u la ïasaid, hynrei u Lot u khlem lah pynpoi sha ka jingïasaid ka jong u Abraham. Ai kane ka khubor kan hikai ïa phi ba naduh mynta ka sngi, to ngin don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ïing, to ngin don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka shnong ka thaw, to ngin don ka jingkitkhlieh ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew, ba kane kan ym jot lada don shibun ki briew kiba phai sha U Trai. Nga duwai mynta ka sngi ba kane ka jingkren jong nga kan long ka jingkyrkhu sha phi. To ngin ïaleit lang, ngin duwai. Lada don na pdeng jong phi, phi ïohsngew ïa kane ka khubor, ai ngan ong ïa phi, U Blei um peit sha phi, u peit ïa phi da ka khmat jong ka jingsngewsynei. Bad katba u dang ai lad ïa phi ba phin ïohsngew ïa kane ka jingkren, u kwah ïa phi ba phin kylla kaba mut. Lada phim pat ju shem ïa U Trai, U Jisu u la dep ïap 2000 snem mynshuwa. Bad u kwah ïa phi ba phin ngeit ïa kane ka jingkren mynta ka sngi, ba lada phi phai sha U Jisu Khrist, lada phi aiti la ka jong ka jingim, U Trai u la ïap na ka bynta jong phi. Kaba donkam ïa phi ka dei tang ba phin shu plie ka dohnud, ba shu ong, Trai, ngan phai sha me, ngan aiti la ka jong ka jingim sha me, Trai. Phin ïohi U Blei un ïoh ban pynim ïa phi, bad phin long ka jingïada ïa la ka jong ka ïing na ka jingbitar ka jong U Blei. Nga kren ïa phi kiba shakri Blei, ai ka dohnud jong phi mynta ka sngi kan ym long kaba phi im tang marwei. Te phin don ka jingkitkhlieh lang ïa kiwei. Ai, i don ki briew mynta kiba la shakri U Trai, kiba don jingkitkhlieh tang kumno ban hikai ki khun ka skul, ban hikai ki khun ba kin nang ban ïatrei, ban ïaktah, ban ïatrei ha ïing, ban ïa im ka jingim kaba, mo, ban ïa biang kata ka career, kata ka future, ka shongkha shongman. Hooid, kita baroh ki dei kiba dei. Hynrei lada phi khlem ai ïa U Blei ha ki, lada phi khlem long jingshai sha ki khun ki kti, ngan ïathuh ïa phi, ha kawei ka sngi, ynda haba shuwa ba kin ryngkoh sha dujok, nga shait ong ïa kine ki ktien, kin shim da u maw ba kin kawang ïa phi. Namar ba phi khlem ïathuh ïa phi ka lynti kaba dei. Nga ainguh ïa U Blei namar u Joshua u la lah ban ïalam ïa ka ïing baroh kawei. Ainguh ïa U Blei namar u Abraham, U Blei u ong, nga ïohi ba u dei uba lah ban hukum ïa la ka jong ka ïing bad ïa ka pateng jong u, ba kin rakhe ïa ki aiñ ka jong U Trai. Ai U Blei un ïohi ïa phi ruh mynta ba phi shakri U Blei, phi leit jingïaseng, ba un ïohi ba lyngba jong phi un ïoh ïa ka ban pynim ïa ka ïing, ïa ka shnong, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. To ngin ïa duwai bad phi ha kane ka por. Ngan duwai noh. Ko Trai, ha kane ka por, A Blei, nga la kren ïa kane ka khubor. Bad nga da ngeit ba kane ka khubor mynta ka sngi ka long ka jingmyntoi, A Blei. Trai, ai ba kine ki briew kin ïoh jingshai ba ka Sodom ka khlem jot, ko Trai, tang namar ba ka pop, hynrei ka Sodom ka jot namar ba ki khlem kot sha ki 10 ngut ki briew kiba hok, kiba shakri ïa me. Trai, nga ainguh ïa me ba ha kane ka por, A Blei, me ktah ïa ka dohnud jong ngi, bad nga duwai ïa ka ïing jong kine ki briew ba kin ym leit sha dujok, kin ym hap ha ka jingbitar ka jong U Blei. Haba ki ïohsngew ïa kane ka jingïalap, ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, ba kin ym long, kin ym kren biria ïa kaei kaba ngi kren shisha, ba kin ym pynlong ïa ka ka kam kai, hynrei kin pynlong ïa ka, ko Trai, kaba long ka jingim bad ka jingïap. Da kaba haba ki ïohsngew ïa kane ka ktien Trai, pynlong ki ba kin pdiang ïa U Jisu, ba kin phai sha me, kin kylla kaba mut kum ha kane ka por kaba dang don ka lad, ko Trai. Namar kin ym kylla ha ka por kaba ym don shuh ka por. Bad nga duwai, hashwa ba kata ka jingbitar jong me kan hiar sha kane ka pyrthei, hashwa ïa kaba men wan ban bishar ïa kane ka pyrthei da ka jingbitar ka jong me, Trai, hashwa ba men thang ïa kane ka pyrthei da ka ding, Trai, pynlong ïa ngi ba ngin lait im da kaba ngi ïeng ki briew ki bym long self-centered, ko Trai, ki bym pyrkhat tang ïa lade, hynrei kiba ïeng ban kñia noh ïa ka malade baroh, ban ïeng ban ïalap, ban long ka jingshai, ban long ka mluh, ban pynim ïa ka ïing ka sem, ban pyllait. Nga duwai, ko Trai, ïa kine ki briew kiba shakri ïa me, ba kin da long shisha ka sharak kaba la thang bad kaba meh, ko Trai, kaba tyngshaiñ, ba ki briew kin ïoh tip lang ïa ka jingshai ka jong me. Nga duwai ba kane ka khubor, ko Trai, kan plie. Bad nga da ainguh ïa me, nga da ngeit ha ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi, Trai, me dang don shibun ki briew kiba hok, me dang pynlait, ko Pa, me dang don ka jingisynei bad ka jingïada ka dang don ha ka ri ka jong ngi. Namar ki don ki briew kiba wad ïa me da ka dohnud baroh, Blei. Ai ba kane ka jingkren kan plie ki khmat jong ki briew, ba kin ïohi ba ka Sodom ka jot namar bym don ki shuh ki briew kiba hok. Bad Trai, ngi don ma ngi hangne, ngi don ka jingkitkhlieh, ngin ym long kum u Lot. Trai, ngin ïalap, ngin ïathuh, ngin ïapyrta, ngin ïalam ïa ki briew sha ka jingpynim ka jong me, bad ngin ïohi ïa ka jingjubab, ko Pa, ka jingim. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor. Nga ngeit phi ïoh jingmyntoi. Ka ïarap ïa phi ba phin sngewthuh kumno ngin im kum ki Khristan, bad kaei kaba U Blei un sa leh U Blei un pynjot shisha ïa kane ka pyrthei. U ong, ngan pynjot ïa ka da ka ding, yn saiñ ïa kane ka pyrthei da ka ding. Hynrei shuwa kata ka jingbitar ka jong U Blei kaban sa lap, U Blei u la ai ïa U Jisu Khrist ba ngin phai sha U Trai. Bad nga la dep duwai, nga ngeit phi pdiang ïa U Jisu Khrist. Bad phi kiba shakri ïa U Trai, nga ngeit phin sdang ban long ka jingshai sha ki briew naduh mynta ka sngi. Subscribe ïa kane ka channel. Bad lada phi peit ha kano kano ka por, nga kwah phin ai ki comments, khnang ba ngan sngewthuh ba phi ïoh jingkyrkhu. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Te nga ngeit kane ka ktien ka long jingkyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun paralok ïa ka jingïaishah jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi bad kumjuh ïa ka ïing ka sem jong phi baroh.